Luar Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabal ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kidi kitop medical colleges bat ru ha kador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ya kejingking hat keswar kabadan ha Ahmedabad lashna dang ha usnam arajar khatnyo ha kejinglut kaba saupu ar klor tingka hanrei menta on penprano yaka bat kejinglut nakbenta ban penpra kalong lai point khandai pho klor tingka ka standing committee jongka Ahmedabad Municipal Corporation kala a jingmenjor ban penprano yakani kejingking namarba kam shngan yakipajba lakhang ban ya hakani kejingking nadu usnam arajar arpuar ka Municipal Corporation kala khot tender labun sien nakabenta ban penpra yakani ka jingking hanrei omdan ka weiru ka company ka ban wan shakhmat hanrei menta yakani ka kam ban penpra la IT haka Shri Ganesh Construction Company bakan pendap yakakam bat on sedang marsen kun ka ayom slab labatha bahakapor ba penpra kamdei bandon jingta AA yaka yan ka yeng kikali Labtha baka company kadai ban pendap yakani kakam hapo anriu banai. Lasdang ban shna yakani ka jingking ha usnam arajar khatsan daka Ajay Infra Company ha ka jinglot ka basaw pu ar klor tingka bat laplipat ba ha ka laipotrek unai wing arajar khanyo bat ha padeng ki banai leber bat yayong jong usnam arajar ar puipat lakhang katu kanisngi namar ba kala khosnep ladap ban maramat kumba ar ne laisien ha usnam arajar ar puar hanrei namar ba kalong kumju sikumju lakhang sendan ha unailar arajar ar puar